Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Arngut ki briew ki la duh ei ïa la ka jingim hadien ka skuti ka jong ki kaba don ïa u nombar ML05Q 7901 ka la leit rung ha khrum ka trok kaba wan na Assam bad kane ka jingjia ka la jia mynta ka janmiet ka 30 tarik u Jylliew ha Jakhimulai. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, kine ki arngut kiba dei iwei i shynrang bad iwei i kynthei ki dei kiba wan thep kam na Laitumkhrah bad ki dei kiba shong ba sah ha Mawlai Mawïongrim. Ka Ri Khasi Channel ka la ïoh ban ïakren bad uwei u nongñiah bike uba la ïathuh ba u nongñiah ka skuti u la pynher bha bad u la lymbuk shuwa ïa u bad hadien ka jingbymlah teh lakam shuh kine ki arngut ki la rung sha khrum trok bad duh ei syndon ïa la ka mynsiem. Kine kiba khlad ki dei kiba la tip kyrteng kum u Jeffrey Hynñiewta bad i Darlene Hujon. Kane ka trok ka wan shim, kane ka trok ka ïa. Nga ka jingwan nangta na ka side jong lade. Nga ka jingwan na ka side jong lade te une skuti u shim pass ïa ka trok. Nga la ai horn beit, nga la ai horn beit ïa ka skuti u shim pass beit. U dei ïa une side steering jong nga bad ïa ka side glass. Nga ruh ïa lade nga la khyllem hi. Ma ha ka jingdei jong ïa une side glass bad u steering. Dei ïa nga ki khyllem. Kane ruh sa, kane ka trok hapoh ba dang ïaid, ki rung shapoh khrum jong ka trok kan kham ki ur beit kumto. Ka jingspeed jong ki ka pynlong ïa kane te. Ba kan poi rung sha khrum trok, lada kim pynher ïa ka skuti em, nga tharai ki dang lah ban kiar ki ïa kane ka jingjia ba kumne kan. Lada ki don ka speed jong ki kan, te ha ka jingpynher pat ka jong ki em. Ka mut ka sked ka skuti. Ka sked, ka la da ka skuti ka da long pshar tu beit. Ka rung beit khrum trok kan. Ka rung bad briew bad ngam tip shuh briew na skuti ne ngam tip shuh. Kata ka jingpynher pat ka jong ki em. Kim lah shuh te ban teh lakam. Teh lakam ïa ka. Ka poi ja haduh katne kan. Lada ki dang ïaid ïa i speed jong ki, kan ym poi ja re ha ine i rukom. Tang na jingdei jong i side steering bad i side glass jong nga. Nga ruh ïa lade nga khyllem hi, ym dei ba nga ong ngam khyllem ïa lade ruh, nga ruh ïa lade nga khyllem, nga la ong hi ïa ki briew nga ong nga, wat ju shim ïa katu ka bike jong nga. Ma ka don sha kyndong da ka bike nga, para ba ur nga ruh. Ka don sha kyndong, hynrei ki briew pat, ba phi kwah ban ïarap, phi la long kumno, phi la long kumno. Ki pynkhlie ïa nga ruh. Nga ong em nga ngam lei lei nga ong nga. Peit ïa kitei ki mo ba kitei ka trok la haduh katei la nga da jong ki khmat nga da ïohi mo. Ba ka long haduh katei katei te ngam sngewtynnat ba nga ngam kwah ba kan long kumto ba nadien nane shakhmat nga kwah ngan ai khubor ïa kiwei ki nongñiah ar shaka khamtam ne ïa pynher shuh ïa ka skuti ne ïa pynher shuh ïa ka bike poi sha ka jingïap te.